Ka GGM Nicholas Roy Memorial Committee hakasni thodiang kalakan mau burom ya kalingko singkha bashispa sapu arsnam jong Reverend GGM Nicholas Roy hakabalakha yu hausnam shejar praspa prapusau ya kan ka program la penlong hakamat udurmat jong ubadan halariti kabadan hamaudiang diang new shalong hapo ka jingpenya jong baran samsu tengah kum chairman ka committee ka jingya dan lang Reverend AC Moore Reverend B Posngap Pastor Di Marwen ba HS Suting nakta kiri rangba anapo kabalang Presbyterian na diyang paso bat giway. Habaya day bat kanika program nakaliang oba HS Suting ubalong udokhat bashir ham ka committee ulaang bakani kadik sngi ka bakrautam Henry ha ka joko porpat kan long ka basngusi mamenta la ikumbala dan kibala thapan kelat ya ka jingno senyang jong ulaang bakila dan bun kijing persang ban penrung ya ka kitin khasi hadu menta Henry ampat la kat bau ba joy tang marway ulala ban penrung sendan ya ka 6 schedule hapo ka riti senshar jong kari India. Nakaliang Reverend AC Moore ubala ajing duway bat ubala karan ulaang bakani kan long ka basa jing kan mau kham tami ushakri jong ublay uba joy. Kat ba ka perthai kadang sa kari bat ka jait penriu ru kandang sa uliet ba joy udai ka jing em ga ba ublay ula pindan kam na ka benta jang ilang baro haba udang em ulaang bakam dan ka jing ya pher hapdeng ka secular bat Kristan na ba kum ki Kristan ki buat ya ki jing hikai Jesu Christ ban syakri ai ba ka ei ka ba joy ula sedang kandang yai beteng bat ka jing IT jong kan yai ne shadu ka bam jukut ulaang ba ka jait penriu ka lapin mi ya uba joy uba menta ula long ka jing kerkhu ya ka jait penriu ka jingla ban penrung ya ka 6 schedule ka bala long ka jing bentoi ya ka Manipur Meghalaya bat Assam hakani lapin pauru ka jing ai khoble ya ka Kongdorin Lingwa Director Arts and Culture ka ba dala kershan ya ka ni kasngi bat ka bala kintiu bah ya ka Arts and Culture layo ka jingkran na uway na kiri rangba jang ka balang Presbyterian ding paso nang ta nakaliang ki pastor bakentop ya Reverend B Posngap Reverend D Marwen chairman ka Memorial Committee kala dan ru ka jingbu iki sentiu ban le buram ya ulit Reverend JJM Nicholas Roy na lor ki wei pat ki jingle buram bat jingduai ni ka no pai jong ka sngi ka bangi yo dan lang hakani ka por nam ta ka program ka ba lengkot jong ka sngi kani ka sngi ka ba ngirakhe ya ka lengkhu sngi kha jong i Reverend JJM Nicholas Roy i Reverend JJM Nicholas Roy la kha man ta ka sngi khat atrik 9 June hakasnem ka kandai spa akhat praspa prapo sao de hakani ka no pai jong ka sngi ngidon hang ni pastor rangba jong ka balang pastor AC Moore ngidon ru i pastor B Posngap i pastor bai jongi hakani ka por bat kumju ru yai ba David belong i pastor mo hilong pastor i pastor mo Marwen David Marwen belong ru no hikai jong ka NBC untuk sok rengkam te kani ka no pai jong ni ka sngi na ka liang jongi ni sngo komen hadu kata-kata panedon lang ru kini ki rangba na ding pasok mo ki rukhmat jong ka balang hakani ka por bat na ka liang jong ka committee ru ngidon hang ni ba hoji belong i secretary jong ka JJM Nicholas Roy Memorial Committee te hakani ka por ngidon ini program iba lengkot hamtam hakani ka sngi ka kerpang ka sngi kha jong i ba joy ka bangi na ka liang jong ka committee bat kumju ro na ka liang jong ka balang ngidon ini program iba lengkot hakani ka por te hakani ka no pai jong ni ka sngi ningkong ngap diang sumha ya pi baro ka por diang ipi te jing te jing kemen ngap diang ro ipi wei haka kerteng ba tiang tam jong tribe no pim jing Jesus Christ bat nagaliang jong ka committee hadin bangiliyo ban kren bat i pastor B Posngap hadin bangilai penbej ban yawan bandon kani ke jing duai ka bekerpang kani ka sngi nagaliang jong committee mangabi secretary ngilai pelaj ka por ka jongi ban don bata bat pi the sko komen kham tam nagaliang jong ka balang ba pi ken mau bat ngakermen skam hi ba kani ka por ka bangin yo menta wala ka long ka por ka balengkot ru andre kan long ka bansa jing ken mau kham tam namta syakri jong blai iba joy te hakani ka por nagaliang
jongangan kerpat ningkong hagan ni kapor yai Reverend Esimor ban bu haki jing duai lani shwa ban bu jing duai ru ban ai jingkren kat tu kat ni ban hadin katangin sayo ru ka jingkren nei pastor jongi pastor po sngap ai ka jingkren deng jongi hagan ni kapor dengan kerpat ningkongi pastor Esimor ban ai ya ka jingkren nakaliang ke jongi pastor ban kumju ru ban bu ban pen ketang ya ka ni kapor haki jing duai Ngi aingo shikada yaublay bangilayo ban wanlang bandagas ngi hagan ni kejaka hakmat jong unu station ubala penyeng ban ken mau nyai ba joy habangi wan hang ningi ken mau ya ka jingim ka jong unu rangba kawalolong ka jing kerku ya ka ribat ya ka judge ban reu bat ha ka jingim ka ba ma i la im bat ka jingno seniang jong i ha ka im lang salang mangi kum ki khasi khamtam khasi bat jaintia ngi perto ya ka ai ka bai lele mentan ngadang yo banyak kan kato kan ni por bariwa echa shooting ban reflect kendiat halor ke jing im bat ke jing tray ke ba uneu shakri jong tray ula ai ke riba ke jaj ben reu idang i ong kum ne lada iba joy im shim la ai ke jing shakri ye ke riba ke jaj ben reu ngim tip mentangin don hangno tek ai ke bai lele ling makin ni ki house nem man bai dang don hagan ke perthai mangi kum ke jaj ben reu ngi enjoy ya ke ai ke ba mi ilale na ke benta jongi bat ngangai scam ba ya ke ai ke balale ka pateng hadin kan yai bot ban pen klan shu ya ka bakat ba ka perthai ka dang sa ka ri ba ke jaj ben reu jongi ru kan nang yai sa tingi aingu shikar yo blay ya ke jingim ka jongi Reverend JJM Nichols Roy ibalong breu bau bleu lapen dan kam kawai ka theology ka bai ba joy i Ukraine yong hanga ngam i bakadon ke jing affair hapadeng ka secular bat ka spiritual yo Kristan namar habangi tray ya kawai pat kakam kabam day kakam jong kabalang hingi tray hi kakam ko jong ublay kum ki Kristan i ai ka jing shakri de kababod ya kanuksa kabahatam kabaw Jesus Christ ula ai ngalawan om banyo ya ka jing shakri nray ban ai ya ka jing shakri ban ngangit scam bagan de ka mensim kabakum gane kan yai rung ha kinong yalam jongi haki pateng giban sawan pat ai baka ai ka bai ba joy ilasdang kan yai pen kan mau yang ina koi ka por sa koi pat badnang pen baha sakman kenang bangila ban snowtho ya ka jing kordor ba ka sacrifice ka ba mai ilai na ka benta kari ka jongi kublai shibone kublai pastor nam ta kini ki kentin ki ba pela pen snow deng jongi kerpat ya phi ru mo bangin sedang ya kenika program ru subuh haki jing duai ba hadin ni pastor po ngap adin sepenwai sibet haka bakut jong kenik program bangin yo ru ke jing kren na i te pastor subuh haki jing duai kham tam nam ta kenika por tangin duai ublay bot pa jongi bahapeneng ngi aingo yeme sa sisen pan hagan neka pota namar malapenla yangi kumne bangin yawan lang hagan nega jaka haka bala penyeng yaune umat stesu sa jingkan mau yau syakri ujong me ubame mela ibit ban khot no shalade hagasnam khat khandai spa san pokondai ngiaingo yame namar habangi yeng hakmat jong new stesu
bakum no me la pendan kam yalau jong usakri ujong me. Ban ai ke jing sakri ya ke ri bat ya ke jaj ban reu bat kumjo ya ke kam ke jong me. Ka ba mela sedang ling ba jong i. Ilalong ubreu ubawat ya ke khmat ke jong me. Bat wat ya ke jing start ka ba na me. Bat hakapor ka ba biang tam ka ba kat kum kapor ka ba kenja blai ke jong me. Mela ai ke jing ai ka ba krau ha ke jing im ka jong une usakri u jong me. Bat mangi kum ka jaj benreu. Ngiyo ban lekmen halor ka ni ke jing ai ka ba krau ka ba mela ai ling ba une usakri u jong me. Ngi ai ngo yame namar ka jing im ka jong i. Ilong ubreu ubawat ya kamon ka jong me. Ban skau tho ya ka jing alam ka start ka jong me. Bat ban le da ka bor baro ya ka ba mela ai. Wat ban paru ya la ka jong ka jing im. Ban ngi ai ngo ya me atrai. Ba kum kini ki breu mela say na ka ri ka jong i. Ki balalong ka jingker ku om tang e ka jaj ben reu kasi jain tiap nar jong i. Andrai ka balalong ka jingker ku ya ka ri hi baro ka wei. Bat haman ki kep ki ba me mela ya lami i. I ai ka burom ya me. Namar ka jing start baro ka wan na me. Bat ngiduai atrai kenran. Ba haki ni kisngi ki ba hadin. Hadin ka jing leit no ka jong neu sakri u jong me. Ngiyo iba ka ri ba ka jaj ben reu. Ka yai telun na kawai ka porsya kawai pat ba nga duai. Ba menang nyai say. Ki breu ki sakri ki jong me. Ki banwat ya ka khamat ka jong me. Ki banwat ya ka jing alam ka jong me. Ki banbo ya la ka jong ka jing senya. Ha ka jing penyat ka bastat ka jong me. Kenang bangi kum ka ri ka jaj ben reu. Ngin yo ban sakri lai lo jame. Kat ba medang ibet ban pensa yang i. Ha ka nega perthai. Ngiwan menta ka sngi hang ni. Ban rakhe. Ban celebrate. Ya ka nega singka. Ka jong une. Urang ba atrai kenran. Ngi ai ngo ya me ba melawan lami isya ka nega perthai. Ban nga ngait skem. Ka jing sakri ka ba ila ai. Ya ka ribat ka jaj penreu. Kalong ilala ban pendep. Ya ka jing temu ka babam jukot ka jong me. Ban nga ngait skem atrai kenran. Ban nang ni syakmat. Da kawai ka mensway ka jing ya eit. Ka jing ya long kawai. Ngin sakri ya me. Kum ka ribat ka jaj penreu. Hangno ba mebo yang ia atrai. Nginlong ka jing kerku. Ya ki waipat ki para mensem ki ba kodor. Kerku ya ka por ka ba kendiat jong ka jing ya kendo lang jong i hang ni. Ai bagi jing kerku blay jong me kinya islay ba kindam. Ha ka jing im ka ba man lagasngi. Ipani kini baro ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ. Walong unong panim baru try jong i. Amen. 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 Kene ko por ko boleh sebut pastor tak jing doai ko pi pila. Bu hab deng jongi bat ngin yo menta ban bu yakini ki mo ki next sentiu. Naga menta ka jing buram ka jongi ya iba joy kene ko por ban ngan kerpat ning kong Islam sini. Ngan kerpat ning kong nagaliang jong ka committee mo iba HS shooting ba in sim yaw nu sentiu ban bu nakaliang committee JJM ni Khonsroy Memorial Committee ba hoji sungha ban sim yaw nu sentiu we nang tei sungha ban wan ban bu hang ne hadin nang ta pade gerpat si pastor Esimor bat i pastor Posngam bat kumju i pastor Marwen bat kumju ro kini ki rangba nakabalang na ding posok bangin sim iway hadin iway bangin yo ban bu kum kadak mo kajing sa jing kan mau nam tang ni sngi ka jong i ka sngi kha ka jong i ba joy te ha ka por ngan kerpat iway hadin iway in yo ban sim mo ban bu yaw nu sentiu sa jing kan mau ba hoji ta
Ta. Buat anak deng tu kami hek ni pastor. Deh, biang mau deng neng. Long ni, dah ingin buat. Dah. Dah. Penyang na. Pening neng. Ini nak por dulu. Nanti. Yes. Biar. Ayo, landai bro. Buat on piece dan, tay. Nih, tu. Dah. Tuan nak liang kejongang apen pau kejing. Ai kubli pi barok ki balai simenta kam tam manbu unu sentiu sak jingkan mau hagan ke sengi yang hilang barok kubli sibut obleu neker khu yang hilang hagan ke por. Te klem depan slim show hagan ke por program ke belengkot. Ngini yo no ke jingkren na I pastor on keren pastor mah. Deh, ni pastor Marwen sikitin Argentin top pastor. Te hadin dak de pastor keren pastor Marwen hadin nang tu pade in sekreni ba hoji nak liang jong komiti sikitin Argentin bat hadin kata nginyo ka jingkren nai pastor pos ngam jongi bat in pelaj ru in bu ke jing duai bat kumjon pelaj ke jing kerku duai tadi kong nga angu ublei ba ula pli ne kalat bangin ya kenduk lang ha kanika jingkan mau jong ka birth anniversary jong late Reverend JJM Nicholas Roy. Ai kublei ru ikia memorial committee kabla penyaj ini program bading ilang baro kamtam ki pastor ang ba ne Kliman. Tikanu ngi aingu ublei ba ublei ulasei ba joy hakapor ba ka rib ka jaj ben riu jongi ka don kam ki nong yalam ki bakken sai ki jing hikai ki jongi bat ka nong rim ki principle jongi lalong sha ki jing khu pateng la pateng hadu ne Kliman ke bangai pertu yang kam ki jing trei bad ka service ke jong I haka imlang salang haka ri ke jaj ben riu haka bay dei ki kam ki jam hau blei bat kum juru haka balang te ne klimat ngamdon banganang keren penjerong nomor haka ne program global lingkon te ai kublei se sin pat ka Reverend JJM Nicholas Roy Memorial Committee kabla penyait ne ka program ka balingkon kublei shibut ba hoji anh tak buat angan tới ba rừng sớm có lòng Salman trong này cả committee trong ý nomor committee di pastor Isimur by pastor Marwen but ini diperlok ke bayawan lang nanti ting ai kublai pi ha kateng try to give it place kini kesengi kalong kesengi kebangi kan mau kan mau buram kumla kerani pastor kani kadai ka sengi kha ka bachis pa sa pho ar jong Reverend JJM Nicholas Roy ba kajai benriu kalapen mi kerpang yu bat kajing mi jong uniu rangba kalalong kajing kerku ya kajai benriu om tang jai benriu jongi wat ya kenot isu namar ba kajing la jong I ban penrung ya kesik sidul hak constitution kalong dimentoy ya Mizoram toy ya ka Manipur kajing mentoy ya ka Assam bat kam tam yangi dia kumah kini kesengi ngi ken mau ba kadai kesengi ke ba kraw tam kum kejat benriu ke bangi dai ban ken mau teng kum yom niu rat ba jong kejat benriu I kum ba ngi la thaban kelet yu ya kan jingno senyang ke bau la no ba umdan meno bala ban
no senyang kumba uno ni orang ba. Tinggal ya keren bayi pastor mana ngila ya persiang nak liang ka government nak liang state government ginong ikma persiang ban penrung yak tin kasi henrei mla ban penrung hadu mentah. Henrei kabasngol pla basngol ngo iba joy bangi khol I reverend Rolls-Royce I penrung sendon da ke constitution ya ke sixth schedule ha constitution jongri India kata kalong ke bapla marwei iyeng ila ti kata kalong kum ngejat benriu ngisngo ba ngi saram sibun yang niu orang ba ti nganam keren ting ti gani singi kalong kasi patla ka bunen kalong kumni reki ai kai lat ngi ti ragjo poru nasngo ban ai kublei ya I director jongga art and culture da department I kong Dorin Kamilia Langwa iba da kemensim jong ka jingso kemen ba kum ga memorial committee ngin pendon borom ni urang ba bat I ru da kemensim ba kemen bat I lapar ban pengkoj ban le kene bat ngi community ba ke jingdon jong I kong Dorin Kamilia ha ka art and culture department kenang penbah syu kenang pen yar syu ya ka jinglong ya ka culture ya ka jing long jong I kum gi khasi bangi nge skamba kene ke jing don jong I hang teru le se kan yarap syu yang I kum committee bangi nang la ya ka banang kampen bha ya ke jing sekri jong I hang jing edai ba reverend JM Rolls-Royce nang ni sekmat ti tang ini tien nguman ai kublei sai sien baro ki balai pelaj por ha kene ka por kumta blei nam ta brom jong Haji de shwab in kren ni pastor king sang idon ki rangba mo na kabalang ding pasok yo iwe na pi pin ai jingkren balengkot mo kan ha rai bangini yo bentalang bubuk ni biang tu dakal yang chong nga bat chongi kabalang na di paso. Anong karen susedin kan wis kamat kayeng bay halor kan ignorim. Ya iba choy ngi chuporto. Ya kan igesni jong I man kas nembat kum juro I paw ha kan igesni ay kwelang ya paro ki sekri kontra. Kren sa kapang bang ayo sngo kam sim jong ngabal ayo hici kai. Na ba kren na marong kening. Wong ba joy no pathamai ya kerikasi jongi kamu sri sudil baar ya ka balang jong blem be no seng balang no pathamai kadon ka kentin ba pol kren dia balang nongkorin ka balang blei halor kan ignorim ba joy yeng pan pot juga turoi ka pertai ka balang ka ya meta dak spasnem tenaga lim jonga pau sung udon hak chat cuk ji kai jongi yang kat ba ka tin blei ai khlei pi pastor pada ngilang baru oblem kur khusus nang ni ngirwai oblem penmi kira kau nak balang ban kit igri ba ko chai mriu bat kham tam ban rikentang ya ka balang bade ka met ki chung trai to play chung ko jing su kur khu nam ta ko brom chu amen amen ta to lesibun kerpat I pastor ban kren ban ai ke jing kren bat kum ju ru ban duai sesisen ban pelaj ro da kejing kerku penuai hadin bapi la kren de shwabi pastor in kren kan ngepor dengan namai kublai syu shibet try nakaliang jongi kum ke komiti sesisen ngi penpau ya kejing kemen ke bakrau bat kum ju ro kejing ai kublai I pastor ang ba jongi I pastor Esimur bala ai kejing duai sedang bat kum ju ro kejing kren nakaliang job hi pastor kublai sibun bat kum ju ro pastor Marwen kublai sibun pastor ba hoji bat kini kirang ba nakabalang na din pastor kublai un kerkulang yangi
bat hagane ka por ngan kerpat I pastor pe jongi pastor pos ngam ban kren sikentin aketin na kaliang jong phi bat kum ju ru ban bu akijing duai ban pelai ru de kijing kerhu penuai Ya ngu yu blay hagane ga sngi bakalong kerpang sekadi bat kata gajing kerpang juga kalong ba house name arpusan kadai kaju karukom lapan ki mensim jonga banwan pej namar ngabana bala depchna ya une statue umat sa jengkan mai ba joy na yol sngew ga kubor baong bala chnai men swahang thi po them bat ngalewi gi dak men chem snem bat hagane ga komiti ga batmai lawan rapat yu hang ne nga perkhat nga yewer tang pastor marwen bangin yawan hang ne bat ngamut bat gini rang ba andim beso te kadau kalong ba men chem snem ba bangiwan ki keli unong apkit pi mano pi nangno tat hadu bangaya tu I bangade UA te sa phone sa office ke sa pelat bingin wan te ka ba plus ka dia mencem snem arpo orpusan hadin ngiladep ya kren mangi katto kan nebat ngilad duai ka komiti brokaway ka JJM de Colsroy Memorial Committee ki wan poi hamar bangong amen ngayo I ki kroi ki share hang ne ki brigi ma I thop ha kapan kemen kemen sim jonga mencem snem bat ka bamentau snem arpor punriu kadai ka jui bon mencem jonga ngong man ya weri pastor marwen bangin ya wan hang ne te ka phla ka long ba kawan dim perkat hanga kumnong in lek limpan permission tengah phone ya ba ransom kum chairman jong kane komiti bali ba hoji kum secretary jong ne komiti kum ta ki pen pau ya gajing sngo kmen ya kata ga jingtmu bat ki shim ya gajiget kle ban ong tongin pan himangi ya permission tengah sngo kmen sekadi nak mta ga komiti ba pidon ya ga jo ga mangsim ga bengi don ban kan mau ya kane ga sngi ka ba kraw jong usakri jong try I ba joy bengi khot ha ka jing dap ju nriu phun nyo snam nadu be klat hot ka sngi kha ju ko male tu ba hoji bat ngilatip ka dap menta chispa sau pu ar snam nadu bala kha tin roi nriu phun nyo snam nado bay laklat ngaye ba joy ngayo I hak snem ga bakhaddu snem khandai pasan pu khandai swabin klat hau benai February I so menting na don nyau snem ipa yalam jing sang nga bat ipen itu nga ban ong ite ba joy basong hatrai jong kemit ngayo I breu ba jrong breu ba he kamet bat breu ba I kodor sibone ka manjong bat kata ka de I jonga ka sa jingken mau penban haga sitri jong nombar kendai sepatan pendai ila yo tiana hotrai te ngango u bleh ka ne ga sngi yo ban wan hang ne tangkum ka dak ka jing sngo buram ya une longpa kari ka jai benreu longpa jong ka balang haka bingi wan ban bo ya kini ki sentiu kum ka dak ka jing buram bat ka jing sngo ki sentiu ka bangi jubo haba kladno ki bi beton jongi ki pen iru yangi ya ka dak ba we pu we ubreu ngilong tangkum ki sentiu plang kaktin ublek ong ngilong tangkum sentiu plang kini ke ban sadu ke ban sadamno wat ya ke jingim jongi ke breuru kalong kumta tingi aingo uble nam tau sakri jong try ba joy bengi khodi nilabo ya ki denjat ki maunong rim ki bakari berkajat ben reuru ngihap ben perto
bat ka balang ru kumjo yel ai gi hikai ka bengi nom kelet syu bangi ka pateng menta ye don kamban bot ya kita gi denjat bakine gilong kpa jala hikai bat kari gi dai bin riu hero bat nginang ye duai la da longgamon jong blei bau blei un sei bat mai la longanuk sa sekadi ya la de don hi gi breu gi bau blei u khot wat le ki la long pastoru kin mi saga de ka kam jong ka san pertai bante gari ke jai ben reu bat ngidon ga jinge de na mar ba u de sakri jong blai habai kren hadu ki bor bahalor jong kari India ki pdiang kumbala pen pau ba hoji menta de me i bala penrong ya ka constitution hakari India hi ba ya ka ni ka jing penrong jo i kalau long ka nong rem ba bangin sakri u blai ha jing lai lo lem don kono kaban yele persya da manu kerpang ya ka district council ka ba me ila thung ila sei ila penmi ila pelong ya ka ku makalong menta ni don kam menta setang gibriu ke ban yada ke ban sumar ya ki denjat bau sakri jong trai ula bu kenang baka pateng ga dai min rejungi kanom do no lano ru lada ki ba kilada kinong mi khmat jungi ki bapet ya ka district council kim long ki briu ki batip bat ki ba buram yo blai kala bandu kani ka jing bo nong rim usakri jong trai rei ngi kum ki pailang jong ki bangai hi baro kari ka jai ben riu nginang yai duai bakin me ki briu kinong mi khmat ki ban long ki no yada ban yada ka jai ben riu hi jongi baro ko wen marla da kam don ga jai ben riu ka balang ru nyila ban ong kanom don da ga jing don ga jai ben riu ban scam ha nong rim ka hok kalenti ga jing khoj kom ta ga jai ben riu kan long ga jai ben riu ka ba im to blen ker khu ya kini kentin sai sitin ngai ku ble ker pang ya ga committee jong ka JJM Nichols Roy Memorial Committee ki bala sngeuk khia ya ke ban don lang haga ni sni kumba ngila bo ke sini ki ba maki kin long ke non yalam namar ki day ki briu ki ba ka day hok ban long ki non yalam ai ko blei pi sai sitin pat baro khoi blain gar khu pi lamber ka committee ka ba pidon te kan bha sibon ba pin nang yai pen bhai ka ni ka committee shu nang ba kan la ben le ke ba kham kraw shu nang ni sakmat to blen gar khu gene kentin ke bakndiat nagam taga boram jo u ngini duai blai pa jungi bahabeneng yeng hakmat jome bat hakmat une u mau mot stesu bala bo jingkan mau yau sakri jome i reverend JJM Nichols Roy ya ngu ime tribe amela sei yau sakri jome komengile kran baro bat ngi dwai ru bala da ka longgamon jome bat ngi don ke jinget ka de gamon jome ba menang sei ki briu ke bat don ka jing ichisa ya ka ri ki dai ben riu rengkat ba ka jinglong jingim ka ba hak ka ba khoi ka ba ma me ab le me pdiang ya ka jing le jongki la ka long ka ba rel la ne ka ba kraw namar komengi ken mau yiki kon Israel wat ki ba mamemele yete jutang bat ki hanre habakila sting yala ka jong ka jingkongu ika hukum jong me ino yaki bat me shalan shop yaki bat me pensa praru yaki keleng pensa prat ru yaki keleng hanre habaki pai shame yaka ban pai khmat ban kalak bamut ban IT par shame me pdiang yaki namar ke long ki breu ke bala karkhu ablay kenrat hagan ga por ngi yeng hasnda jong ne umat penlong yengi ya try ki breu ki ban don gata ka jinglong jingim baken jam sim ka ba ma memes ngau bha namar la dangim im ga jingim ka ba ma memes ngau bha ke ka bingile baro kala ban pulom no ngi dwai na gamta kan ga por ngi dwai na gamta kan ga committee ka ba pen ya ki ba kom gini ki program kanang crown na gawin ka por sa gawin ka por
dah kajing ai bor jong me ablay halor jongki alayos ngeu ngalatip katto kani ya kajing jong kani ka jaka hang neru ya rap ya kani ke komiti bakin la ban penbiang susu ya ka kumbaka day ban long mamehi men buah ka donut jong ki badon ka bor halor ya ka ban penya ya ki kam kenang bakan ka pateng kan ne hang ni jeunom laju nam kerkulang ingi barok mentah hang ni habangin mi nang ni mi da ka jinkman bat ngi mi da ka jing sngeu pediang ya ka jing kerku na me ablay bat ka ba menang ya pendap hangi ya ka jing kerku babam jukut jome do pediang ablay ne ka jing duai jungi haga ba wai no to ai ba ka jing ai ka jung Jesus Christ ba try jing it ublay pa lembak jing slow man sem ba ko ai ba kini lahi we ublay kin lorn ka lembat ngi hang ne lorn ka lembat ka komiti barok we lorn ka lembat ka ri ka dai ben riu jungi lembat ki para rungaj baro hang ne bat keleng saudang ka pertai menta bat sud ki bom jukut amen Amen.